The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee hapoh ka jingïalam jong u Chairman, u Bah Commander Shangpliang bad u Secretary, u Bah Adelbert Ïawphniaw, ha ka 18 tarik u Nailar 2026 ki la aiti da ka dorkhas ha u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad Kongkal Sangma da ka jingkyrpad ïa ka sorkar jylla ban pynbna noh kham kloi ïa ka jingpynkhai ïa ka block ha ka thaiñ Shiliang Umrilang, kata ka Mawsaw C&RD Block, kaba ki paidbah ka thaiñ ki ap khmih lynti mynta da ki phew snem. Kane ka jingïakynduh jong ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee ka long ruh ban bud dien halor ka dorkhas kaba la aiti ha u Myntri Rangbah ha u snem 2025. Na ka liang jong ngi kum ki dkhot jong ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee lem bad ki rangbah shnong, bad kumjuh ruh bad kiwei kiwei pat ki dkhot jong ka thaiñ Shiliang Um, tangba ki khlem ïoh ban ïadon lang shuh bad ngi mynta. Te ngi shu ban pdiang sngewbha ïa phi ki nongthoh khubor. Bad ka jingïakynduh jong ngi mynta ïa phi ka long ba ngi kwah ban pyntip ba mynta ka sngi, ha ka sngi kaba u Chief Minister ba don burom u la wan plie ïa kane ka, ban buh foundation stone ïa ka surok na Weiloi sha Langthong. Ngi la ïoh ïa ka lad ban ïakynduh bad u na ka bynta ban submit ïa kane ka memorandum ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee ïa kawei pat ka block sha kine ki thaiñ Shiliang Um ki jong ngi. Te hooid, mynta ka sngi hadien ba ngi la ïoh ban submit ïa ka memorandum, ngi la ïoh ruh ban ai copy sha u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong. Ngi la ai copy ruh ïa u MLA jong ngi, ngi la ai copy ruh ïa i DC, bad ïa u Minister jong ka C&RD, te ngin sa leit ai ka copy. Bad ka shithi kaba ngi la thoh ka long ba ngi la pynpaw ïa ka jingai khublei ïa u Chief Minister, bad ngi la kyrpad ruh ba un pynbna noh kham kloi ïa kane ka block. Ka jingai khublei ka long namar ba ha ka jingïakynduh ka jong ngi kaba la dep, u la long positive ïa ka ban ong ba un sa ai ïa kane ka block. Te hynrei na ka liang jong ngi pat de ba kam pat don kano kano ka official announcement. Te ta ka daw mynta ka sngi ngi la tyrwa bad ngi la buh ha ka dorkhas ba un pynbna noh kham kloi. Te kumba phi la ïohsngew ha ka jingkren jong u, hooid, um shym la pynbna ban mynta ka sngi ha kane ka function, te hynrei u la mention ba u la ïoh ïa ka memorandum, bad u la ong ruh ba un sa peit ïa ki jingdonkam ki ban long priority na ka bynta kane ka South West ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki dkhot ngi shim ba ka block ha kane ka thaiñ Shiliang Um jong ngi ka dei ka priority na bynta ka district bad na bynta ka dong ka thaiñ Shiliang Um ka jong ngi, bad ngi ngeit skhem ba shen kin sa pynbna bad ban buh noh syndon ïa Mawlongrim na ka bynta kane ka block. Te ïa mynta hi ka future course of action jong ngi ngin nang ïa ïap shuwa. Te lada kim pynbna te na ka liang jong ngi pat de ngin sa lum ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Shiliang Um baroh kawei. Te hynrei nga sngewthuh ka la long positive hi, te imat bad ngi khmih lynti ba kin sa pynbna noh shen namar u Deputy Chief Minister u la mention. Te ryngkat ïa kane ka jingleh ai memorandum ruh ka don ruh da ka jingtip ryngkat bad u MLA ruh. Te ngi skhem u MLA ruh un pynbor ïa ka sorkar bad kiwei kiwei ki rangbah ruh, nalor ki rangbah shnong ngi skhem kin ïasnoh kti lang ban pynbor ba ngin ïa ban ïoh noh ïa ka block ha kane ka dong ka thaiñ Shiliang Um jong ngi. Bad nga trai phi sngewthuh bha kaei ka jingdonkam jong ka block. Ïa ki, ngi kiba dei na ki thaiñ nongkyndong ki bun bha ki skim kiba ngi lah ban pyntrei lyngba ka block. Bad nalor kata ruh ki don shibun kiba ki skim la ka long na ka central bad kiwei kiwei, shisien ba la don ka block ngi entitled ïa shibun kiwei pat ki development na bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi tip hi ruh ba ka dong ka thaiñ Shiliang Um jong ngi ka da don hapdeng ka jingsahdien, bad ngi skhem ba ka jingai ka block ngin sa nang ïoh shuh shuh sa kiwei kiwei pat ki kam pynroi. Committee te ngi kwah ban pynpaw ïa ka mo ha kane ka por, khamtam ïa ki para sordar shnong, ki kli nongshynshar jong ka dong ka thaiñ kiba la ïa wan shitom na ka bynta ban ïa pynshngaiñ ïa kane ka jingdawa ka jong ngi kaba la tei ka mat kaba la slem. Te ha kane ka por nga ruh kajuh hi nga pynpaw ïa kata ka jingsngew bad ai khublei ïa ka administration baroh kawei ba la shim khia khamtam naduh ka cabinet jong Chief Minister. Te nga sngew ai khublei baroh ba kane ka jingdawa jong ngi ban ïoh ïa ka block ba la ka jong ngi sngew ba mynta ka la urlong kan sa urlong shen bad ba ngi kyrmen ba shen ka sorkar sa pynpaw noh ïa kane ka bynta. Te tang kata. I pyrtuit yong nga toh ka Iwan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Iwan, Iwan. Peit khon ba em kwah lai skul mo khon. Toh em chan ne pha dang ni. Ham pynbud ïa yong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Iwan ong noh ïa ka bei Husu ki ka gram mo, toh da bun ka gram tem i tiar dei phi. Oh, ta kong Dana. Oh, ïa khih phi nga ni ma. Mem khih phi ma wa di. Taman em ja hat. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Te min pyrdi yong phi ki kwah u lai ni training ka wale bnai ne mynta wow chna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man lagi ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam nga kwah.